Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Halor kijing keno kitusia menden tugi beriu menden ipenrem jor gum baseng samla nomor ba utu usal nung beri uang ba kamdon ke durbar panerai kata henry ngingi don kum kinong song durbar kaladon ke durbar barai ba ya tu kecaka san po tengka si square feet ya katu san po akar te kijing keno jong ti baro hi kalong lamile te kum usal sonru ton benta bangi keseng sama shnong jumbi hakan kono kam ba le program mengi kisah semasnong ngirungi kendet ba komdo usal son ulit mi syaka pres menen hasnong tang kendet hikam kiber bariaru jumi kai bat ka jing pen rem jing pi kon samla pan kacing padam jungi kum samlahi kalong bayaki laragi kwahi bansung sungsuk sungsan wat melien kum keni jat kam ba pen sutu baklai kipat ba tapi kwa sungsuk sungsan wan banekren bat ka isisnong ba kadorbar ngingi pedang namar ngi kwa asung sung san ngam tip kai ki kwa namar ba katu step hui hi ba kadang jung keluar hendian kumpul perempa lapa apa media henry dalada katu ngilayo penong ya derbar na kaliang cungki boro armamla bat ka isisnong ba derbar bat maki ba persya kaladon kata kacing suk bat kila keluar hiru ba kenya trelang bat kesnong henry mentang kami kumni ngam tip na kai kadaw cungki ba kimi kumni waktu sngi kila hun mentang hadian pat kimi kum kanika jai kam tingim tep kai gijing mu chuki saba rem ru ya usal nomri namar ba kat kum kutu bawang menen ba juyok kren dorbar ndrei nagapor sakapor bolong dorbar mu dei weu nong kren dorbar hi tangba lese uang kutu menen lese umong tharai ba kai ba ajing mut jungu ka dorbar kam pedang mar kumbangi tip hi ka rai ba khadu kadai hi chung ka dorbar kumdai ka rai chuku simen namar kani kasnong umdai ba syong tamu basyong mengi bobun ipat bah ni tesa kawe cha menta kidei hirup itmekur bat kile kenang ikani kenang banyak cumutoi jungno ro jungno simen ba kila dep bania ya kan bat ki takadau ba kalenti kalawan ban ya kacing suk hani kador bar kula dep kalenti kalawan kacing suk dari balai meki kim tre kai kadau ba kim tre tengah trai upat baru las tu ya kata katur balas tu ya kata bat sakawe ngakwa bonong ba ya kini hi kinong pensit snong kinong pensit godong penkelumar snong ngi maham tenge ya phi ba phim dei ban le kum kini jat kam ba pin that de kam snong sak media tang kata kawe phim dei ba kum ngi kum seng samlaru ngi mai lat lanu ya kata ba pin job ma phi ngi mai lat ba pin yoroi ma phi snong jungi ma phi ba si yang ari ngi yoroi dorbar snong yoroi ngi keseng samla ngi mai lat lanu ru mubei na kaseng samla snong badan betah kan ya ngi kanu ngidap da kajing sungkhya abai i kan ni ka khubor sebangi la sapriang kan ni ka social media kum katu ka khubor ka baki ki lera pen bakla ki brio ki paiba kan ni ka jela jungi nrei ka jing sisa kamdei jingami menta kan ni ka khanyukur kata ka ding sngo bakrau bapo bakani kadai tang ka jing frame ka snong jungi ngi kwa bandon ka jing songsok songsang ya haba frame ya kidon kibriu kiba pro cabing kibriu kiba don kata kajing perkhat kwan mentoy lade kidon kile ya kakam kaba persya ya kadorba ba mangi ki nong song snong jongka snong tenring nyemenjer ki kidon kata kajing temu na kabenta kata ka nyopuar akar kaba kadai hok kadai kajaka jong kasnong jaka jongi ki paiba jong kasnong tenring henry maki kilayale ya kani om dei kadang benta si senam arsenam kala dei daki hausnam kumbansu benrap hangne baha kapor mensha kadbo padon padlong sordar i Wordington nongrum idang dei sordar i CE dingdo mai ilong iwi ya ter banyakun banyale persya ya kani kanyu par akar benne ban pensa bakandai ban don bay hapo kasnong kandai benne bay hak snong jung kasnong tenring henry anda lamenta ndalawan kani ka kanti ha Wordington mai ilek
kelas away ilej ban kersan ya katu ka nyukuar akar ban penurlong bakat ban kuak ban penurlong ba ya katu ade ban yo ban lej hakitu kiwe kiriu kwan siman sakawe kalonggi temangi kum kasang samlahi ni kondam ya kane nyempua baya ka cakara kebala mang labu daki longswa manswa bakade be banne hapo jongkas snarai tendring ngadi we ukot sang samla ba ngai masa yang ya senong ka katku butuh ke jingken tho ka balapau men kising kilat pada kubur kalong ba ka bom chung nong rem namar ba ke ke ba ngilayo song derbar namar ajung sisa ka ke balarah ka derbar ka balalum da saudar ya kanu ka mat beniat rekam kamtam habidi bat ka kam di seka nama nadu mensua hakani ka tahan jungi hakani ka sinara jungi kapat judan kata ka jing ya di jaga rengi lakwa ba kum pinu senong kum ni kun semla ba kan mangila no bandi no jaga hadin ba la ka please no ya kani ka agenda po ka dorbar ya ka pakin yolat bandi no jaga dia ya ka rai jong ka dor kamur kamde ka basong haka estu komiti ndai ka song bai haka rai u pajba haka tu ka dor bar tu pajba ulai rai da ka ba penmi bai ya tu ka dor ka ba san pudungga bat hadin belada ban di ya tu jakaru ka estu komiti ru ka please biang ya ka dor bar ya ka ba kilala bandi ya kata ka jaka haka dor san pudungga hi kamde re balik don bor da ka ni ka isi ndai de ka jing yamir simbut bai hapo ka dor bar karai dorbar hadin balade brahi kada dorbar bandi san pudungka bat kilawan ya tu hak dorbar balade di kada ya kador san pudungka ndai ya kata ke jingla bandi syakiwe kata ka bami hak sosial media kalong aspa senpo ya kata ti nyumla bentip namar ba kai ke balarah dorbar kalong be san pudungka bat niyo hiro ya kata kador san pudungka ndai kata ke jingla di bat syakiwe hak yu kidor ti nyumla re bentip ya kata namar nyap sim be kat kum karai dorbar tang katahi de nga penremjur bat nga maham teng eru kamtam ya kitu ki youtuber ki bashim bakla bat pen sapreng bakla ya ka jingjia ka ba hapo snung jongi lada ki kwa pen sapreng ya kanu ka video kamtam ha ka social media nga kerpat ya ki youtuber bakin wan sakman bakin wan pan ka jingbit kamtam na kaliang ka snong ni phila banwan ru lamba ka sing samla lada kanu ka jingjia ka badai hapo chungjongi sumba badi banyo da ka jingbit swaban penlai ha kanu ka resan media namar ka jingle jungpi ki youtuber si ka pen thobria kamtam ya ka snong jongi bat kamtam ka pen khat bakla kamtam ya ki longying sembat yang yi ki kun samla kumtang ki pat jor ya pi ki youtuber pasungba banum pelai ya kanu ka video le kanu ka jingelang ka ba Pio sumba benawan depan dah kejimbit kata kadi kejing maham nangi kum kiseng samla kamtam ya kitu ki youtuber bat kamju ru nga maham teng ru kamtam ya kejing light media jong u social kejing plat media jong usal jong u mak melim pada baki kuai ha ka baki layo ban pelai ya tu media ha baki layo ya kata ka RTI ngadu arja arpusan ndai ngayo i ha ka tu media ba uklem yo ban wat tang ban yakren ha ka dobar hendai lada udai sisa uta ukun samla ubar represent ha ka tu media ba uang ba udai ukun samla jong kesno te balai ba umla ban wan kamtam ban ngi ki kun samla bangi ki bat ngi ki seng samla lada ukwa hi lada de sisa uta usamla ubakwa ban ket ya ka imlang ka salang ha po snong ma wanra ya ka jing song singanya po snong te balai ba ue ban wan ban ngi ki samla ban yawan ban yamir jumut lang lada umla ban ngi ki seng samla ru hendai balai umla ban yamir jumut bat ki longkumi ki ka jingle jong u nak kalian kasing samlangi penremjur haduk kata-kata ba bat ka jingle jong uru ka penpitar hiru yang kising samla namar ulathat hiru ba ude uwe sung samla te namar mangi kising samla sab menle kanu ka kam indayo jingbit nakasnong kathau nakata kada nga kum samla uba dan nakasing samla nga penremjur haduk kata ya tu osalsan bat kamtam ya kitu ki bat kitu ki longyi yang ki ba penthop dia ya kasnong jongi maru kumwi la ki badan betah kat kot sing samla snong tengah yang man penremjur ya kini kiba lej banbi khamat kabi dia ban ai ki khubor lam le nen ka si ngiang kuki kun samla khot chok sing samla shnong yang ban penremjur nomor ba kini kila long kumba ki ai ka khubor lam ler ya ka shnong ka tha borok wei ki batai ba kumya ka RTI bagi sei menen kolong ka papakla nomor ba ya ka RTI ka dor balai kren bandi ka jaka bandi ka shinong ke caka shikiwe kador sanpo dingka telong nok thiet ula bandi kador
ka jingsei choki ka RTI kolong ba kisu sei bet tangi ka ba syadien omi ka ba syakmat kemjat leng ba apa ngila dep di ka caka hakador san pon ka hawi padu bre ula bandi ka caka syakawi pat hakador kador hoi kadai ti uri shmet pat ula kan bandi ka caka mar ngila yo ipisas nong ngila dep yo lut barok ka badi ka bah choki tu mau ubashim ka caka nek snong ula kan bandi kamut kani ka jingpan RTI ka jingyo ka RTI dei ka dei ba ladap di ka ulipan ka RTI ka government ladap chumut ka dei ka ba ladap di da urus met ka government kam dei ba u ide na ka ningas naksno na kaling junga kum presiden jong ka sang samla pelun hi barok kawe jong ka snong tenring te kumba da ka burom UIM ba ong ba UIM ba ong ba kamdon kataka bala syedi tu ya kacaka raj hak apa masuk tering bagi baduk masuk dan yo lak su tangban sinai ro minta kum ke media ba don lang hang nei PA da ka jong khamat ba kidei ki yeng baro kidei ba ai sngobha ka snong ya ki khon jong snong ki bala yo breu banwan ra sa ka kacaka haduk kanong rim ka snong ka ai rengkat ba kidei ki ding khabai ba don kam ban sinai ka snong ka ai te kum tanga ngakerpat UIM ba borom klaim da tip ha ya ka sisa wat nom than ha ka media kum churu ya ki media ki ba suthat ya ka snong tering wan da ka chong ka khamat sakhe sene khnang ba phila ban tip ba ka snong tering kadon ka sup ka sai nakaliang chunga kum uwe na ginong song snong bat kum uwe samlarang ba ubala ubala kha po kani ka snong tering hapo kani ka snat right tering kanong adap na kamsim ka chingsung khia habang apek man yu hapeng ka media sipang ka tu ka chingkren chung hi badon burom hangte ha district council bakila tha bat panca burom ya ka snong tering bat ya ka right tering hi barok kowe bagi ong ba kata ka jingdi lilam ka jingdi pathar ya ka caka chung ka snat right chung ka right bat kata ka long ka balam ler ka bompat cudon hiru nadu ka por ka jinglong khna chungi ban ong ba kita kinong elam snong ki ba men shwa ki bela lek no ru ba kendi pathar ya ka caka ka puta ka bahap hapo ka jingpe lang hapo uput usam chung ka jing sunsyar chung ka right tering bat cudon hiru ba unu sordar uban lek don bor klem ka jingi tip lem chung ka dorbar pelun hi barok kowe bat nga penrem cur hiru ya ka tu ka jingkren chung ki da kam sim ka ba sungkhia bagi ong ba don syu kata ka jing ai ka caka ka puta ya ki beduk ki basuk ki la syure ya dili lam wat se ki bar jelaru kata kampat cudon bat kampat cucia hiru menu hapo snong jungi bandili lam lani ban sudi don bor ya ka lum ka wa hapo snong pa thau bat khamtam bandili le sya kita ki bar jela Pio i dalam kicong kikmat ngiwan hang ni barsaki kum gimin hakmat chung kiki media pinpek igini kiying kisam borok kowe pinpek kita giding kisi kabak senong kari kabu ya kata kanong kenti nakabata bengin sam yiki kun chung senong kentai bat senrang kibela hab ban mi no nala kicong kicing kisam na yeng kimi kibela don la kicong kikun kikti kasenong ka ai songpa kasenong ka ai kinong rim yeng yiki ban sna yiki yeng kisam kayeng mani kalum cingtep kasenong ka ai kamdon kata kicing di Giding kisi ke senong kari kebu nam taba ki kun chok senong ki yo ban penon kam ban yo ban baki yo ban penon kam bakin sna ki chong ki ying kisam kam cudon kam pat cudon kum kata ka jingdi lilam ban ngada penrem cur hiru ya kan ki cingkren ke chong uyam bat pila ban saki kum ki media pila ban rung hakini ki tunum ying ki badon hakini ki caka pila ban sim cingli manu ba ai ya kan ki caka nai ki yo ya kan ki caka bakin yo ban syong ban sa hangani bakin yo ban sna ya la ki chong ki ying kisam akan ni kapor ka mensim ka bas ngukhyang ayang hangni namar ba hadien ka bangi i ka to ka media nen ka sngi ba ki palaj ba ka jingdi pathar ka jung sordar ka caka ha ka sinat rai tenring hanrei na yathu angni ka jing shisha namar ba ya ka jingdi ka caka ka dei lang ba ka bor jung ka dorbar sinat rai tenring hi ba ngilarai da ka chu ka jing bot bandino shibenta ka caka ka bedon hakaraj ban ya kata kacaka ngim semla ong bangin dia haki riu simet lane syaka sorkar hangno ru andai ngila syu ai bor bet da ka dorbar pelun ya ka komiti ka isi jong ka snong bakin di hangno kat ba hangno kiba kidon kinong thiet ya kani kacaka la di ha riu simet te na ni riu simet ngim tip ba syang nu di pat handai kador ka chong ka snong ka balabu hi kalong bai san phau teng ka shiput pat hadien ka tai ka ni kador ka ba ars pa san phau ngim tip
ya ke jing dia ke jong uniu trai ublatit kini ke caka nadu pingila de kata ka sanput tang kasiput kam de shu ke jongi kala de hok ke jong tau batiet utah ula bandi katnu hakapor badi kata ka cakar padon kita ki kat nyukur rai da karai ka jong ka dorbar pelun hibar ko we hadim layo kata ka pisa mengisam tang si ke kat nyukur henrai baro ki pai ba nong song snong hapo ka snong ngiyo bentalut kata Kaki don em bayo bentalang ya. Kito ki bawan sa media bednen kidon ki bayo benta kito ki babon he kidai bi kino yo benta he kidon ki katu kan ningot ki bele persya ya ka borsnong misu ni pensange ken menta bat hadin ta lar ki wan sa kecing kala ka bobot kecing bahate ni keloi ken ban ay kata ban pelak kata da ka buram ya baro kinong snong jong snong tenring nga kum kalong kami ngawan hang ni hakmat jong pi baro bapen tip bapen yo snow ya ka e ka ba ni layot I menen hapo ka social media ha ka ba uway nakikana samla uloong ba ya ka caka la di ha ka ha usnem ar hajar ar pawar tiki sampat ya ka pisa ar hajar ar pusan de habangi de ya kanu ka jaka ka agreement ka de ka don bed namar omdon hi manu bala ban thit ya kacaka ban siu pisa shikala kata kamut ka agreement ka snong bat unong thit kada don te ka snong kala ong kala abo ya ka agreement jong ka laisnem na takadaw ni sa slem ban yo ya ka pisa do ar hajar ar pusan andala yo ay kani ka pisaru nakaliang ka snong kahaban wat kanut ya kahaban ruat hakano karukam bakan penrung ya kita ki pisa sya ki account de ka na day na kani ka daw ka simpor ya ka pisa de haka baya de ngayo ihang turu ba ilapan ba ya kani ka kwat ya di ya thiet la yo ya ka sign jong usordar bat usketri haba ka snong kala dep bande ya katu ka jaka kat kum karai jong ka dorbar hakador san pautingka kat bakala dia kato labaro ladep banlum banlang barok hoy da kadorbar ladep banlum banlang barok hoy da kadorbar lapen yai renti lengba kadorbar hi ka ba IT ya ka the court committee jong ka snong baka day ban le ya ka babit ya ka babyang haba kadorbar kalayo baka committee ka le ya ka babit ka babyang ka ay ka jing kersyan de ka jing sign jong usordar bat usketri hang to kalong namar haba unong thiet ba mangikom kitray ngikom kitray ngilade sya unong thiet te baro ngi ki pai ba ngilatip te ka jing di pateng pat jong utu ubriu ubat thiet te hang to lawan kan ya karukom tho ya karukom tar ya katu ka jaka bathiet utu ubriu omdai bathiet omdai hakatu kapor badia mangi kamu tu ubriu la dia kelano syawai dia dan kam em ya usordar bat usketri ba un tho ba un sain kumno kita ki wei pat kin thiet ya kata ka jaka klem ka sain jong usordar bat usketri manu ban thiet ya ka jaka klem ka jing sain jong habakat pa kacaka ka don hapo snong tenring lada usordar jong ka tenring la usketri jong ka tenring sain mano ban thiet unam dan ban tre wat ma uru ubat thiet ning kong nangi ru unam tre hire te dei ba ka bor jong ka dorbar hi kala ai ha ki dikot committee ha usordar bat ha sketri ban le ya ka badon kam na takadaw idon kam ban sain ban pendat ya ka kamram kumba ka dorbar kalarai ngi nakaliang jong ki long tumis nong tenring hadin bangili ya ka to ka media ba kami ngenen ka singi ta ka mensiam ka bas ngu khia ni ta ka mensiam tu jing ki khli nong ta ka baha ka mi na pus nong pat thau ni la ya lum krke ban ya perkhat halot jong kani bat kumbang ngili kum to yi gitu ki cingkren bom days ngi penram cur nakaliang tungi kalong kami ma gitu cingkren baro kilong ki ba ki bom days sudah ki bom don nong rem sudah namar ba nakaliang tungi kilong kami hi habang ba usordar usutri lan ya ki si jong kasnong ki le ya ka badai ki penjat ya ka badai ni ai ki jung mencur ki jung kersan ya ki klem kano ka jing artatin te ka wei pada ka wei ka ba balai ka ne ka jing kulmar kami hang ni pusnong ka ne dai na mar ba iba McDonald melim pada
ha ke jing contest election yu Sardar Raj Tenring iba McDonald ila contest lang ha ke ka election te ka result ka bami ha ke ka ju contest election kalong ba iba mak yo tang lai khandai buat kat ba iba wording yo hadu kras pa aku sau buat te namar ba iba mak impoi sa ka thong kunta ipen mi igini ke jingkul mar ba buan na ko bi kesengi sa ka bai par tang ke jingkul mar sudah lada dai ba iba mak ikot sa ka thong kamut ketu ka kan nyu kur boong kamut kam don ai kamut kan su thiang bi ngai hati kam don ai den namar ba im kot sa ka thong den kata kada ispeni jingkul mar kum man kesengi na ko bi ka puat ko ipat te sa ko bi ka kaliang pat na kaliang sung ke district council ka ngilai ikum tu ba kami media bagi ong ba ngitiang bagi wan bagi ngingim tiang lada ke district council ka wan da kelenti ka badai ni kaloi ban pedang lada ke district council ka wan ka ai bor yu usim ba usim un ai ka bor usodar ban lum ya kata ka dor bar bagi kwa ban wan pensyaya kanu ke jingdon kami kaloi ban pedang ngim tiang balengin siteng ke jing sisa ni nakaliang chung nugmi ni yang be halo chung jing sisa ni krisya ni kirang ba namar ni isai kedar ba kitrai nak ta jing ba ha chung senang kata nang ta kum ba ki keno an pok district council ba ki baduk ki batai kim yo bentai la de lu ta usordar te la da ki kuma ye jing sisa ban yu I ya kata kin wan hangani ha spot ban yu I ye jing sisa ngin lej ben I manu bam yo yeng manu bam yo manu bum yo like manu bum yo kena ke jimentai baro ki jimentai pusnang ya lot khaj mungkin senang de balai bangin su kena tang yo usodar batang ya ki isi jong senang ma ki baro khaj la le da kedor bar pulun da kam sim ka basmukhia awan hang ni ban pensyai halor kata ke cingkeli mo ka balami menin ba kumno ki jincit ya Sardar ka long tang hakikat nyukor kani kadai ka wei ka kani ka senang jongi kadai ka senang tenring hoi kata ngitip henry kadai ka rai tenring kamdei tang ka senang henry ka don ru ka rai ba namar ba ka don ba ka rai ni kat kum ka jing pensyai ka bangi la yo lengba ka jing pensyai jong usim ba kadai bandon bat Sardar Raj te kumta kami ken kata bangi dei bandon wei Sardar Raj ban pej ya ka et ka hima jong kani ka raj ban sumar ya ka bri ka siap ka kendau ka siap barok ka badon kani ka raj kat kum ka caka ka bangi don bat nalo nang ta ngidon ngila don ro ka cingmot mdei bangin cingmot ka don ro ka rai kat kum ka dorbar hi bangin don sa u wei pat Sardar wan pej ya ka biang ka biet jong ka senang tiau ni Sardar Raj la chit da kita ki khat nyukur balai la chit de nyukur namar ba ngitip hang ne idon sibun ki minong song senang ten rei kita ki khat nyukur ki dei kita ki thmei kur ki balas dang ning kong ning siap ki trai senang ki balas syong la sa kan caka but dei maki kiba laseng ladang ya kata ka right barok kawe kibalari kibala sumar bat kibala long terai ya kan dikarai te kumta labu kan ngilabu kan kata ka jingi pembet lang bangin don uwe Sardar Raj ha ka ba pej wat ngin lengba ka cingcit ka congi bangin yo ban uwe ubri ban pej ya kita ka raj ka congi bat kani ka cingcit ya Sardar Raj mdei bangi cit tang mangi kipaj ba hanrei ngi layo da ka bor na usim hi ban cit bat ka cingbit lengba ka district council hi bangin cit ya Sardar Raj bat ya kani ka cing pelong ya Sardar Raj ngila dep ban cit ngila don arngot ki kandidat kiban yang na kamta kani ke election bat kita kiban yang ha election ru kidai tang kita ki beri badadon ha kata kathmei kon bat kani ka ki don arngot wei ngobangi tip hi dai u mak Donald Balim pada bat wei iba Bardington nongrum
บัดกีฬาเด็บไฟและก็ nomination ลาเด็บเละบัดค่อยบัดกะจิงจีดก็จงยากินกีcandidate kalau long kabaya baik nanti bat ngila cit dak ba sup ba san dak hok trong pat ba trong kita khat nhiều kur ha ka ba endala dep ya ka ching cit la nhiều la aya ka result bat kila don la du ki observer la don ki beri trong sim ka ki observer na council kila don ki beri trong sim ki bani sakhi lang ya kata bala ay ka rai trong kaching job bat ngilayo ya sunan na usim ba Warrington wadai usorda trong kasunat rai kadre bat hapadeng kita baro kat kum ka bor balayo usda rai ulalum lalang ya ngi upai ba lala ban penyai bet ya unti baro bala persiang hiban bu bet berhenti bangin tiet saya usorda senang henry kidon pakatukan ni ba persyak kim syam la ailat bangin yo ban tiet ya usoda ban pej ya kabit kabiang apa kesenang thau jeng ti ka ai ka daw ka ba kim ailat ya kata ngim tip ka ai ka ching mot trong ki ba ki don henry ka bor ngila ka ching pen bej ka kum na ka bor usim hi la bu ba ngide ban don sa we pat orang ba senang lari usoda senang ban pej ya kabit kabiang trong kinong song senang bar khoi ibadon hapo kani senang klem da ken laki khat nyo korne kita ki bawan song senang hang nene ngila ya ban biang penbit ya jalan kam trong ki baro te henreng klem yo lat ban le kata ti menta ya kani ka khat nyo kani ka cingcit ki khat nyo kor he ka cing kini ki khat nyo kor ki jongi ki don ka hok kumbala pen kubor lengba usim bangin ciet ya usarda raj bat ba usim da ka cing ibit jeng uhi la ailat ya ba Warrington ban penya ya ka it ka himai bat kumcu trong suk trong sai hapo snong kat bompat yo ya ta orang ba snong ubadai ban lumban lang ya ka bet ka biang hapo ka senang li hakakat kum garai trong kadabat bal along hakaat kue terik beni khat atak kue ke lawan ra sepo kadabat ba lap pen penapat ba ngindi no ya kacaka te kipat ba ki badon hak nong song darbar ko kila mencur bat kila ong ba ngimdan kecingit mengindi sakinu ki beriu kimdan kecingit kumta hakinu ki balak bansim ya kata kacaka kador san pau tungka ngindi sakita te hadin bangila aibor bakam kador bar la mancur nda aibor be chaka isi pengkat kiba penyat ya ka kam ka bade hapo senang kiba pentelun ya ka kam ya kan ngil asanya be yaki te kata ke jingdi jung ha nu nang nuru kam don ke jing kut bangindi hau nu briu re ai kinu kiba la banti bantit ya kata kacaka ha kador san pau tungka sakita ngindi kata kacaka Hoi kila wanda hadin bala kapista ngila yo haba tu no tiap la siuda be tu pisa kila wanda sakador bar dah hadin be kila wanda sakador bar kila penapat baru ban sam ya tu pisa saman lagi kilong yeng gibadena katu kathmai Hey up ruko Shwaba finshet da kajo shi kajo ko umpnyang balapin don kam. Apshwa namar kaneka kta ya kakot kakya jong fi pat kamaryang rukum jo. Da ka bashet da kaneka umpnyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry pimday pat bante shanala ne bantang pendono. Henry minta ka ruko neka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kaneka umpnyang syaka biodiesel tinamar kata lembaka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan umktasyo
For once, I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time.